Jingpule na kashiti u Paulus bukuja ki Kristan ha Ephesus klenong baning kong kat khot iwe hadu shipho. Na u Paulus u apostol jong u Christ Jesu da kamon u Blei sha ki riu hud ha Ephesus ki bangai thao Christ Jesu. Ka jing ai a bad ka jing su kapi na u Blei u kpa jungi pa na u try Jesu Christ. Anjiro ya u Blei pa u kpa jong u try jungi u Jesu Christ. Ubla ai hangi how Chris ki jingker hu bekenca mensim baro jong kabneng. Shwab and how ya kaperthei ublei ulajit yangi how Chris bandong ki bakhui ban ki baklem thobria hakmat chu ha kajingi. Ula manglupa banting khun yangi da u Chris Jesu kumne kalalong kamon ban kajing sngub ha ju Khnang babaro kindub yaro ya kajing ai a kaba ulathe se halor jungi hau khun ba I ju. Dei hau Chris pada kasnam ju palasius pa yangi bad lamap ya ki pop jungi kat kum kaspa jong kajing ai a ju kaba ulathe kirhai hangi. Ublei ula ai hangi kajing stat mansngo thu pura ya kajing maya jong kamon ju ya kasandur kaba ulas ngobha baon pendep ha u Chris ha ka ya ka babyang kata kamun banlum lang kawai hapo u Chris ya ki a baro ki ba hapneng bad ha kendo ka ktien jong utrai kasam kandai pupra kad khot iwe hadu Henry Dor wai ka jingwai batamai ha utrai na ba ulale ki kampla kaksangti bukhu jungu kala pen job yu utrai ula pen bna yela ka jing job ula pen pau yela ka jingle hok akhmat ki jaj benriu hala ka jing I bayai ne ula ban yela ka kular ya ka ying Israel na bakon sha bakon kaperthei kila yo I ya kabor ba pen im jong ublei jungi Do yarisa jam how try P kaperthei baro token hoida ka jinkmen ba durwa yaro yau try da ka duitara ban ka jing ken un da ki turoi ban karon sing do yarisa jam hakmat usim utrai ka gospel kat kum Lucas bukhut lenong ka bakhatway kad khot saupu hinyo hadu sanpu sau kordet ipi pitei ki jingtem ba itena na kabenta ki nong yuthu lupa ya kito ki nong yuthu lupa para penyap da ki kpa the men jonghi hi menjur ya ka jingle ki kpa the men jonghi na ba ki la penyap ya ki nong yuthu lupa bat pitei ki mod yeki na kani ka daw ka jing start ublei kala ong ngan pha ha kinong yuthu lupa bat ki apostol kin penyap kato kaningot naki pat kin ban ben ya ki weipan kumta ya ki briu jong kani ka job ansa ai saja namar ka jing penyap ya kinong yuthu lupa nadu baseng ya ka perthei nadu kasnam u Abel hadu kasnam u Zekaria ya uba la penyap hapdeng keduan ban kajaga kentang hoit gen ya ki briu jong kani ka job ansapen saja na ka benta kini baro kordet ye phi ko start an phi bat ya ushabi ka jing start ya la de phim tre rong bar phi khanglat ya ki wei ki ba pershang banrong enda u Jesu ula letno nagata ga jaka ki start an bat ki pharasi kalastang ban wo dong yu ting e bat ban kili yu harukom ki da pershang ban riam buit yu bat ban kem daw yu yo ukum kren bakla aa ka gospel jong utrai ka jingpule na ka shithi